Kublai ya pi baro ki subscribers but ya baro ki ba page ya kana video ha kana ka channel ha ka jingshi sha kamdai ka news channel handrai manta ngamban se ban upload ya kana ka kubor man pensngau ha pi baro ya ka kubor ka ba ajing kerman ya ka dong ka thanjongi ha ka ba ngio I ha kana ka video bakat nong sham chitom bat sham janjar ha ka like kawan bat ka kit ka ba na ka daw jong ka jings new palat ka surok na du mokolon hadu langdong dai hadu ki kali ki balek ki tiar bam tiar di ne ki ha ka bakit ya ki bapang beshitom syariang do kamtam lele ya ki ba armet bat ki beshitom jur emban se haban ba ne kidhi da ki bru namar ka jings new palat jong ka surok kumta menta ka sni ka ba arpotrik jong ubnai Julai 2000 arpoi layo ban yakendu bat yakren markmat bat uba birbor yang tem uba deiru presiden jong kesenjuk kirang ba shnong nong trai sep ngi area hakaju kapor uba deiru usor do shnong jong ka shnong langdong dai u layathu uba deputy commissioner jong ka West Khas Hills uba lakhot hi ya kirang ba shnong hapo ka jakatri kam jong uhi ha DC office hanong stone banyakren ya kane ka surok kabadai namak lon hadu langdong dai haka khat artrik jong ubanai me yong snam 2000 arphuwe nakaliang jong u deputy commissioner jong ka West Khas Hills district ula kular ban thaulat kumno ban panpo ya kane ka surok ka badang sateng ban teng biang na ka surok PMGSY ka ban maukulon hadu langdong dai kumta nakaliang jong ka sunjuk kirang ba shnong kilaya lum dorbar mentakasngi bat lakhodru yaki traik do baro bansoy yak agreement nagbanta ban IT syaka sarkar bat kumjuru sya deputy commissioner jongka West Khas Hills bat ubak birbor riang tem ula pharu ya kekerwo jisungu bat ai kublai kerpang sya u deputy commissioner jong ka West Khas Hills district ba lengba jong u shen haki arlais nam hadin ngin sayo no ya kasurok namau kolon sya langdong dai tong ini ngap no kumno girang ba kidon ban keren to nakaliang ka sunjuk ki rangba snong kanong hakadong nong tricep ngi penpau ka jing ai khublai ka bakarpang ya u khle ka district jongi u deputy commissioner jong ka West Khas Hills o bala shem ya ka jing khle da ka ba u khot ya ki rangba snong jong ki art li snong haka khat artrik nai basan arjar arphuai haka office trikam jong u bat ka jing pen snow nang te ka longba nakaliang jong u yarap ban thaulat ban penpoi ya ka surok ka ban beteng na ka PMGSY mokolon shadu langnong dai ka badang sa teng manta 3 kilometer te hagani ka meeting ka ba manta ka sngi ka ba arphotrik banai banyo arjar phoi barok ki sora chnong jong ka dong ngi penpau ka jing ai khublai ka kerpang ya ka jing sim khia jong u DC jongi ban penyo ya ka surok shangi hakini ki khndiat snam ki banwan akane ka surok ka ba don 100 kilometer na mokolon sha langdong dai kadai ka surok ka ba ma jing e bha da ka thainong trai hi bra koi nadu ka kit ka ba nadu ka ya ka yeng khamtam ha ka pang ka chitom kumta da ka ju kamansim barok ki sorachnong jong ka thainong trai ha ka chatri jong ka sanjuk ki nong sansar chnong dong nong trai sep ngi ai ka jing kublai ka bakarpang ya i yo DC jongi ka jing karpat nakaliang jongi ka sanjuk ya i DC badan burom kalongba sngob ha yarab ban pantrei khamkloi ya kani surok nang ba kanlong ka jing sup ya ka dai thain ka dong jongi barok nang tangi penpau ka jing ai khublai ya ki trai khandau ki badon shiphaumut ki badayai kani ka surok
hakabakila aismobha syangi ban pantre yakni surok kumbala dawa ada PWD kabalong khatsan mitar dan nagaliang jong ki trai khandau ki long ki balakloi ban ai syek PWD nagabanta ban pantre yakni surok bat kajing kerman nagaliang jongi ka thain nong trai hibro koi kalong ba kumbala kula khri jo ka district jongi hakile ki khindet snam nginyo lagajong kasurok ya kasurok yang bankit banba bat ban pensuk yangi tangkini kijing pensau na kaliang jongi kesenjuk kublai sibon ya u deputy commissioner jongi kublai sibon na gabanta ki trai khandau bat khamtam ya kajing trailang jongka thain ka donghi barakowai kublai sibon Adap na kajing kemen ni kabakau ni bopor banyo i ba ka senjuk kadon kajing mut bat kajing sutu jing mut lang bat pi ubi si kum kri du dam ka distrik wes ka si hi jami hakani kapor ngadap na kajing kemen kabakau banyo i ba pi don ka ti ka badon bor ban kner lem sangi kum kasunjuk nong trai sekni bangi la penlong menta ya ka meeting hang ni ha lang long dai ha ka headquarter jong kasunjuk dong nong trai sekni bangi ki trai kan deu baro jong ka dong nong trai sekni ni don kajing angnut ka bakrau ban penpoi ya ka surok na mau kelon salang dong dah namar kata ngiro kum kita kandau ni dap da kajing kemen ban IT siapi ka sorkar ya ka khatsan meta kat kum kajing dawa jong ka sorkar ban pom surok no na mau kelon salang dong dah Kini kloi menta kasni ban IT siapi ka sorkar lengba ka senjuk ba kani kadai ka dulir ka bagi ai siapi ka sorkar lengba ka senjuk ngobha disigan burong ba sini kani dulir ka bagi ai ngobha Basnong ni kula rakmat jong ka dong ka thain barokoi ka thain nong trai bat phi ki trai khandau ban ponpoi ya kene ka agreement sha ka office jong u SDO shadow u deputy commissioner lai sibon